Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nakabenta ka nursing but paramedical course, kabala ithu da ka Indian Nursing Council. Ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Kajing pas ki kena ha ka examen jo ka higher secondary school living certificate HSSLC balapan penada ka Meghalaya Board of School Education ne embos menta ka step jo ka siningkong kalong palat prapo percent ha boro ki lightly ki line ni ki stream ka bakantop ya ka arts science but commerce ha ka art stream ki don hado 8,000 praspa lifesan ngot ki bayakon ya ka examen but khat pra hajar news pa lifen riu ki bala pass but ka pass percentage kalong prapo 8.0% ha ka ba khat lai ngot ki mi kapteng ha ka top 10 na preng ki district ki ba lale bha ha ka arts ka east and west Khasi Hills kalayo khnai pu 8.0% ha ka ba na preng news pa rup nyongot ki ba yakon news pa khat wingot ki ba pass both part sa ka east Khasi Hills ka ba lakor khnai pu 8.0% ha ka ba na preng 9,000 khandai spa live khundai ngot 9,000 arts pa live khundai ngot ki la pass ha ka science stream ki don 1,000 khandai spa art war ngot ki ba yakon ya ka examen but 1,000 arts pa sunfly ngot ki ba la pass but ka pass percentage kalong prapu 8.9% but khat saw ngot ki bala mi kerteng ha ka top jong ka top 10 na preng ki district ki bala le bha ha ka science ka southwest Khasi Hills kala khor 6% ha ka ba baro lifeline ngot ki khana ki ba yakon ya ka examen jong ka science ki la pass both sa ka west Khasi Hills ka bala khor 9% kat ba ka east Khasi Hills ka yo 5.9% na preng ki shejar praspa khandai pwingot ki ba yakon shejar rospa sapongot ki ba pass ha ka commerce stream ki don 8,000 sanpwingot ki ba yakon ya ka examen but 8,000 lifeline ngot ki ba pass but ka pass percentage kalong prapway 0.8% but ki don khatlai ngot ki ba mi kerteng ha ka thop jong ka top 10 na preng ki district ki ba le bha ha ka commerce ka east Giant Hills kayo khnai pu 0.6% ha ka ba na ki sunfly ngot ki ba yakon south khundai ngot ki ba pass kan ba hapo east Khasi Hills na preng ki shejar south pa ngot ki ba yakon shejar arspa ringut ki la pass but ka pass percentage kalong prapulai 0.9% but ha south Garo Hills amdan satya ki ba yakon ha ka commerce